ki parari ba i jonga nga ai kuble yepi ngadap de ka jingkemen ka bakrau ban ai kuble yepi baro ki parari ki badon halagari bat shabar kumju ka jing kuble ka sngi lai luit kari yepi kani ka sngi kalong ka sngi ka bakongsan na bakadei ka jing sedang jong ka jingdap nyau pesan snem ka jing lai luit kari ha ka balara ke ya ka azadi ka amrit mahotsav ka jing kuble bakerpang yepi na ka benta ka ni ka sngi bakkemen ka sngi jing lai luit kadei ka jing le niam balai luit yengi ya ka ni lapen urlong da ki long shua ki balaya le ban wanra ya ka jing lai luit kat tu kat ni ki batep bat bun ki weipat ki bangim tep kila IT yala ka jong ka jing em menta mapi bat manga ni ring men sim hakal air ka jing lai luit namar ka jing len ladi jongki ngangu da ka baburam ya ka jing kan mau i ya kini ki khlawai kari jongi kum ki weipat kalamat bun bun ki jing sha yuroit bat le donbor da ki jing senshar kinong wei ka ega bapen ye pher kari India penban kade ka jinglong kinong yele lai luit jongka hapo ka jingelam Mahatma Gandhi ka bala pensyong nong rim haka hok bat haka jingbom ye snam ma u lembat ki weide kinong yele lai luit kila penyo yangi ye ka jing hikai ba kordor tang ban pelat ye kari na ki jing sha senshar donbor Henry ban teipat yaka ka jingyele u Gandhi kalong ban wan lampat shaka akor ka long briu man briu kinong India menta kasngi kat bangi kertiang din syakini ki nyau pesan snem ka jingyat lenti kum ka ri senshar pai ba ngidon ka daw ban sngo sarong ye ka jingyat lenti bajlan jongi u Gandhi ulah hikai yengi ba ka jing 3 minute top suki pasuki haka lenti ka badai ka kham kordor shibun bani ki khnam ki bathau shaka lenti babakla ka perthai kayai apkhmi ye ki kamba kari India ka bakanthop haka ye ki kolshor bat ki larity ba pher penban kalong kari senshar pai ba ka batli ka wei bat ka bakrau e ha ka perthai parari ba i ha ka jingyele kai Tokyo Olympic ka badang shudapshen kinong ye shimbentana ka ri jongi kilawanra ye ka buram bakrau e ha kari da ka jingyele kai bha jongki ha kani ka Olympic ka India kalala banjob bun e kitakma ha ki shispa arpu weisnem jong ka jingi shimbenta ha ka Olympics ki khun kintei jongi kilala banteng shan bha hamadan yele kai da ka bayele persha e ki jingtenju bor ki babun nalor ki jingile kai sport lawanra ru ye ka rukom perkhat bathmai kata ka jingjob ki khun kintei ha baro ki benta ka jingem nadu ki jingpuli ha ki kerdan ki bahe hadu ki kam yadari kum ki sipai ni ki jakawat benia ha ki jingpuli shaki madan yele kai ki kintei ki lapan pau yela ka bor ka jingdon jongki hakani ka jingjob jongki ngayo i ye kari India ka bala kiu shaprang hakalawai nga kentu ye baro ki kimi ki pa ban bot nuksa na kini ki long yeng ki badon kini ki khon kintei bat penyo ye ki ye ka lat bakin nang ban kiu shaprang ha ka jingim kumbalong ha ka snem baladab ka jingrakhi ka sngi lai luit kari kan long khamduna namar ka jingdon kani ka khlam penban ka mensim jongi kan yai shlei da ka jingshir hem ban le kemen ka jingjur ka khlam kalanang hiar Henry u coronavirus umpat shem lakut setia ngidang shimpor ban light na ka jinglen shop ka bashir khai kani ka khlam men ha ka snem baladem da ka jingpur shang da baro ngilala ban penhiar ya ka jingpur state uniu khnyang jingpang ki scientist jongi kilala ban penmi yau tika yada ha ka por ka balingkot e kumta ha ka basdang jong kani ka snem ka don ka daw bangin don ya ka jingkermen habalas dang ye ka jing aitika ka bakrautam ha ka buisa jingkan mau penban na ka jingmi thamai uniu khnyang jingpang bat ki wei de ki daw ki bompoi perkhat ngila hab bansha jinjar biang saha ka kella ka baar ka jingwan len shop kani ka khlam ngapen pau ka jing sngosi kthang babun ki mensimbriu amsham lala ban plaj im bat bun ki wei pat kila shak ta jur e ha kani ka khlam nga kren na ka benta ka rihi baro ko wei habang ong bangaya sngosi lang bat ki long yeng ki bashakta na kani ka jingpang khlam bashir khai e ka science ka dangyale ban sngotu yauni unong shun bomla ban yu i ha ka rukom ka bestet e ngila ban sngut ngen babun ki mensim bakordor lala ban pelai khambun sha ban ye ki baladu no kadai ka jingkut jingmut lang jongi ban job ye kini ka jingtenju na ka jinglen shop ka kella baar kani ka khlam sashi sin
ki sipai corona jongi ki doktor ki nurse bat ki nong trei ka kot ke khia ki nong senshar bat ki weide ki la IT shisha yeladi ban yele ban te lakam ya ke jingta borba kani ka klaba ar ka khlam COVID-19 ka klaba ar kala pentroin shikadai ya ke jingdon ki benta jing sumar haki hospital sorkar ka jing shisha kalong ba ampat don satia ki tiar gitar ne ki jingyo jingkot balabyang ki banla ban yeng persha ya ke jingwan len shop kani ka khlam ha kani ka kala ka baar lale kat bala ban wanra ya ke jingyada kala bu jing bakraw ya kinong yalam bat ki jing persyang na kaliang ka sorkar la benrap shu da ki sorkar jela ki riu shimet lengba ki hospital jongki ki seng treman sngobha bat ki weide ha kani ka jingyale kiri ka perthei kele samlem ya ki jingerap ki badon kam kumba kari India kala le kumta ya ki weipat kiri da ki dawai dashin ki tiar bat utika yada ngasngongo ya kiri ka perthei ki bala mi shakmat rengkat ka kti ka jingerap dei lang ba kini ki jing persyang bakari India kala yo ban penhiar mensiam da ka jing light lui da ka jingwan phaipat ka jingbet jingbiang ladang ngila yo jing hikai babhana kani ngisngau thu bagani gadi ka por ban pikir bha bat sumar yaladi ngimdei dalai ban kainsting utika udai kalat pa bhatam baka science ka terwa shangi hapo ka jing aitika bakrautam ha ka perthei ka badai ha ka ri jongi palat sanpho klur ki nongshong shnong kila deb ban shim ya utika yada nga kentu ya baro ki nongshong shnong ki badai hok ban yo bakin shim ya utika yada kham kloi kat bala bat ai men sim lem ye ki weiru kumju ki parari be ka jingta bat jingjulor ha ka yo ka kot nakani ka khlam kalong kumju kum ka jingta ye ka jingkot jingkhia ka sorkar kalong ka baperkhat ye ki bajinjar bat ki baduk bat ki kam seng hi ki barit bat bapedeng kala ju sngap bat sha skor ye ka jingdon kam ki nong bela bat ki nong trei ki kam bapher ki ba ye kendu jing na ka jingdon ka jing khangdam bat ka jing perking ha ka ya ka yeng ka sorkar kala shim bun ki lat ki lenti ban ai jingyarap ye ki ha ka snem baladem mentau snem kumju ka sorkar kala sam yo khawbam shakki kumba phrapo klur ngut ki briu hau banai jimmang bat jiliu ya kani ka jingyarap lab teng tat hadu ka jingle niam diwali shushu ka sorkar kala penbana ka song jingyarap ba shongdor nriu lak arpu pra hajar klur ban yarap ikijaka ke ba sha lenshop palat ha ka khlam COVID-19 ha ka wei kaliang sngutanat bantip bala penlut arpu lai hajar arspa arpu klur ha ka shisnem ban penyar yakikam ha ka kot ke khia sngutanat ru bantip bah ki shnong kendong kari India khamtam ha ki jaka badon ka kamrep kamreng kala kiu bha wat ha preng ki jing babun ha ka jinglet badang shen jonga shaka shnong jonga ka paraung ka bah kanpur dehat district ngala sngutanat ban yoi yaki kampen roy babiang ban pensuk yaki briu ha ki jaka nong kendong ka jing sngaw ya pher apreng ki basa hasor bat nong kendong kala sedang banduna menta haba yenujor bat menshua na bakari India ka im haki shnong kendong ka ba amla setia ban i shadien haki kam jing penroy namar kata ka doni ka jingyala penshai ka bakerpang bakentup ya ka pradhan mantri kisan samman nidhi ka bala pentrikam na ka benta ka bhakamiat kinongrem kini ki jing pershang kilong ki bayaine ringkat ka jingyo ya ka atma nirbhar bharat ne kari India ka bala ban yeng halaki jongki kijat da ka jinget ya ka jingnang kiu ha ka yo ka kot kari ka sorkar kalanang plilat shu hakikam yadari ka kot ke khia civil aviation kam boarding bat kiwe de kitanan ka jing perkhat thamai ka sorkar hakikam ban yadai ka maryang lengba ki boarding ki bami naka kum ka solar power ka bala yo ya ka jingyero na keleng ka perthei lada don ka jingnang kiu hakikam khai pateng besuk ya baro ka don ka jing hikai babha hakaban imsuk lang baro haba kelum lang hangni lakmi kerpang ru ya ka bha kamiat ki pai ba kum ka nuksa ka jing pho sniu bandon la ka jong ka ying lala ban pen urlong ka jing khublei ka lek shaka credit link subsidy scheme ka ba nyopho hajar klur ka jing penya yewi ki marrep kan nang penkup bor ya ki anna data lan ki nongrep bat kan yarap ya ki ban yo ya ka dor ka badai hok ya ki mar jongki kini kilong ki kattu ka ni kilat baka sorkar kala shim ban yarap penbha ya iwei pe iwei na kinong India para ri ba ka step batmai kala sedang ban mi hajamu bat Kashmir
Ka sorkar kelas dang ye ka jing selop bat baro ki badon benta ki badon jinget ha ka jing senshar pai ba bat ka ain kari. Nya kentu ki pai ba khamtam ki samla ka Jammu bat Kashmir ban pendan kam ye kani ka kabu ban train ka benta ban pen urlong ye ki jing angnot lengba keriti senshar pai ba. Da ki kam ka roi ka par baro saudong ka nam kari India kala kiu ha ka perthei. Da ka jingla ban ye shim benta jongi ha ki babuan ki kam ki badon kam kumju ha ka ba yedei bat ki jing yedei bat ki babuan kiri ka perthei. Parari ba i men bakari India kala yo e ka jingla luit nyau pesan snem menshua ki babun ki ba artatin kila muddur ba ka senshar pai ba kanom imslem hari India. Penban kim shem poi perkhat ba ya ka tenrai ka senshar pai ba la seng nongrim ha ka domet jongka nadu ki por berim. Bat wat hadu menta kari India kalong hakmat e ki we kiri sepngi ha ka ba penyo ya ka hok tap vote ya baro ki bala biang kereta klem da keny ya ka no ka jinglong jongki. Ki kipatemen bala seng nongrim ki don ka jinget ha ka jing start ki briu bat ngi ki pai kari India ngila penlong kari senshar pai ba krau bor e. Ngila pediang ya ka rukom lengba kari ti senshar pai ba ne ka parliamentary democracy. Kumta ka ying dobar parliament kalong ka temple ka jing senshar pai ba jongi. Ka ba penyo ya ka rensan ka ba hedu ban ya tainia bat rai ya ki kam ka bha ka miat ki pai jongkari. Kalong ka basngo sarong ya baro kinong India baka ying dorbar parliament batmai shen an sa pendep no. Kan long shisha ka burom yangi habangin yait ringkat bat ki jingkala ha ka perthei. Kan long kerpang ru baya ka ni ka ying dorbar parliament batmai anpli ha ka jingdap nyau pesan snem ka jingyo lait lui kari. Ka sorkar kala penkre shibuan ki kam ban pensa jingken mau ya uniu snem bamenta bat ka bakham kerpang nakini baro kade ka Gaganyaan mission. Ki pilot ketanat sipai sun Indian Air Force kila yo jinghikai na shabar. Andakin her shate sha hau kari India kan long kari ka basaw ha ka perthei ban pha briu ban leit sha hau. Ha ka bayadei bat ka jingkwa ban pen urlong ye ki jing angnut ngimju ailat ki jing e ban khanglat yangi. Penban ngiyai bu yala ki kijat hakendo. Ngi sngotu bangidang don ka lenti ka bajngai ban yai ban sngotu ya ka jing pos niu jong ki tu ki bala penyo yangi ya ka jing lait loy. Ka riti senshar jongi kala bu renti ya kini ki sautli ki kintin justice, liberty, equality and fraternity. Ka hok ka jing lait loy ka jing rengkat ba ka jing long ka wei. Ngidon kam ban nang jam sha ka jing long mar rengkat ha ka perthei ka ba penye pher ban penyo ya ka hok ha ki jing sha le bom hok. Ka hok kala sedang ban yo su thiet ha ka benta ba krau la ka dei ha ka yo ka kot bat ka jing da ban penyo ka hok ka maryang. Ka lenti nang ni shakmat kamlong ka basuk ngin hap ban ye kendu ye bun ki jing ban ngidon ka jing rap babiang ka ba mi na bun teli ki themmei pateng paket shaki por ki lingdo bat nong yalam ba menta ha ka mensim ka jing long ka wei ha preng ka jing pher kumkari ngi but ya ka lenti badei. Ka jing yo ijngai lengba ki themmei barim kari India kan long ka ba mentoi om tang yangi henry ye ka perthei hi baro ka wei ha ka ni ka spots nem ba menta. Ka jingnang kiu state ki bor jing start ka ni ka juk ka ba menta ka buru ye ka long briu man briu ha ka jingma. Ka jingkala ha ka maryang kala dei ka ba shisha menta. Ni saki ye ka jingnang kiu ki duriau ki lom tha ki tua bat kala bat ka jingshit kerang kanang kiu. Kari India amtang baka sngo sarong ban bot ye ki soskular balayate ha Paris penban ban nangle khamha shu ha ka ban yada ye ka maryang. Kiri ka perthei ki phai khmat bhasha kari India bat ki jing start ki jongka. Kumbala seng nongrim da ki nongtho ye ka Vedas bat Upanishads bala penpau lengba ka Ramayana bat Mahabharata. Kumbala hikai da ublei Mahavira, Buddha bat Guru Nanak bat la penpau lengba ka jing im ka bakum Mahatma Gandhi. Ka jing nang ban im ya ka jing im ka baya deidur bat ka maryang ka don kam shibun ka jing persang. U Gandhi u ong wei ba pila don ka jing yadei bat ki wa lane ki lum ki sim bat ki mrat ka maryang kan penpau hapi ya ki jing tip bari. Tongin kut jingmut ban sha skor kini ki jing kren u Gandhi bat ngin len ladi na ka benta ka kendo bangi im. Ka mensim jing yale bat jing IT lot kalong ba krau ha ki shipa yale lait luit kari. Kilamat shibun ki jing klem da khen yala ka jong ka jing mentoy.
ngila saki yakani hakadur ka khlam coronavirus da ki lakngut ki briu kila IT yeladi ban yada yaki wei da ka mensim ka jinglan ladi ban shakri yaki para briu nga pha eka jing ai khublei ka ba kerpang e shakini ki shipai thma COVID-19 but bon naki kila deiru ban du no yala ka jing em nga ai ka jing sngaulem ru na ka benta jongki dangshin ha ka jing rakhi kan mau burom ya ka Kargil Vijay Diwas ne ka jing job thma ha Kargil ngalakwa banlei khmi yo maumat sa kan mau ni u Kargil War Memorial Dras ka ba haladak ban ai burom yakini ki shipai bashlur jongi henry ne ki daw ka jing sniu ka sun beneng ngam shem lala ban poi shadu uni u maumat hakani ka ju ka sngi ngala ai burom shakini ki shipai bashlur kari ha ka Dagar War Memorial ka ba ha Baramula yauni u maumat sa kan mau la tei na ka benta baro ki shipai ki bala pha yala ka jing im ha ka jing shakri jongki yakari haba ai burom ye ka jing shlur bat jing IT jongki ni ki shipai bashlur ngala lap ye ki jing tho hauni u maumat ka ba ong man la ki kam babha jonga ki dei na ka benta kari baro na ngi ngide ban but bat ban bu jingmut ye kini ki kintin ban long kum ka jing ai man sim bat jing shakri na ka benta ka roi ka par jongkari ngakwa ba baro na ngi ngine long lang kum ka wei ban yalam ye kari shaka lenti jong ka jing job ringkat ka man sim ba bu ye kari bat ka imlang sa lang hakmat e jongi parari ba it nga pha e ka jing ai khublei khamtam mi ki khot ka tanat sipai kari ki bala yadai ka jing lai lu jongi da ka jing shlur ba jing kemen ki kloi ban IT yeladi haba dawa ka kam nga ai khublei ru e ki parari ki ba ki wei pat ki ri ka perthei ki bala mi khmat yala ka jong kari hangno ba ki don sa shisin pat nga ai khublei ye phi baro hakani ka jing rakhi ye ka sngi lai lu kari ka ba nyu pesan kat bang yidang rakhi kani ka lengkhu snem ngamla ban khlem da muddur ya kari India ka ba kleinbor ka ba kiu irat bat ka ba shongsuk house nem 8000 saupunyo anda habangin rakhi ya ka jingdap shispa snem ka jing light luit kari nga kermen ba baro ki pai kari kin light no na ki jing e jong uni uknyang jingpang COVID-19 bat ban nang kiu shaprang ha ka lenti ka jing kemen bat jingdap kerhai sa shisin ka jing khublei ka ba kerpang yepi khublei jai hind